Iroi try. Saya simpat ngai ke blei pi baro ha kerteng ke badun bortam ke jong jisu. Te ha kan ke video ngakwa bangan pentip syapi ki baju pet ya kan ke channel ke jonga. Te let se don ha pedeng jong pi don ha pedeng gamet ke bom kot ke bom kia pi sngo shitom pi sngo jinjar pi kwa ba ba pen ya kendo bat nga. Te henrei pi myo kalat ba pen wan ban ya kendo bat nga namar ba jengai pelat lane ba pipang lane ba pistom lane pimdon lat ba pinwan bani kendo bat nga te kino ki bakwa yang nga ba ngan wan cheyeng jong pi te pila ban ai kerteng ken ada pi ai kerteng hapo ka group ko jongi te kadon ke group ko jongi la pi kwa ba pin dot menta ha kanika New Jerusalem Ministry ke pangaju aji hikai dan kam ba ong ba pihak an wan jing seng shane han rei ka jingpet jong pi lang ba ka YouTube kamot pila dei hi ki khot jong ka New Jerusalem Ministry te lada don na pedeng jong pi kwa enga bangan wan ching jong pi te pila ban ong inga bangan at ha ka group ka jongi te kinu ki ba kwa te pila ban ai kerteng te ngatep ba ladang nga ong kam ta kin pun ba ki ba kwa ban bangangan wan ching jong ki te henrei manu pat hakaying jong no pat ka bangan yo ban le ningkong ya katangan nam la ban tip te henrei ngan le kup no ngan tho de ikot ken ngan tho de ikot ye gitu ki long yeng ki ba ngade ban le te ngala kliap kum tu dengan pelong jing duai bat ondala kut ka jing duai ngan chim i wei te kemot kat habangangat kemot ngan le chua haying juita dengan nang bu no pat sherut gitu ki bangala depan wan te kamut hau benai ban wan ru ngan le kamta te kamut hi sin hi benai kamut ngan yo ban wan hi jong pi te lada pi singo bang aslam ban wan te wat nom ju wat nom kuslai kata kampat e kapor ka jong ublei ka pakong san le ka de ka pin priang singo phai u jisu man la khelemat ha ka yeng sam ka jong pi te henre bu ubu padi ki shakri ka jong ublei hani ha perthai bangi long ka jing kurku ha bangi wan man yok chat ha ki yeng ki sam ki jong pi te lada ublei per u ibet yenga bangan wan kloi te priang burom ya kata lada pila khot yenga shaka yeng kesam ka jong pi ngam ong ba phin le pha yenga ka bam le te umjule le re ai tang ka ja ba ka sharu ka mot kala biang ngim dawai kata ka bam ke namar ngin nam sa hi re ngin chuan men step bat ngin wan phai no jan met ngin yo ban ya slop te pila ru ban pen biang lu pa ki jingkeli shibon ki jingkeli namar tenteng ala da fi hapo phone pen keli jingkeli palat yenga kamut ka jabing junga kam tre kam shu nam balai ni bon bha ken gini gino phone ki jongi tela da phiniat ho khana bo phone ru kam ka kta ka ni ko ka khia te tang ki mat ki bo kong san te la hi ken phiniat ho te ki don ki bo phos new ru la da la jrong pra ka to jing phos new kam tre kam shu ka jabing ka jonga na mar ba ha phone phila sngo tho hi te da dei pe ki to ki jing phos new ki ba shu long leng kot shot kot te kam nga juju ba be de ka ba stet re ki to ba la jrong palat tang man puli ru kam la king kle ke na mar balai ni ba bo nong phone te da ka ba phi kan do enga mark mat phila ban kali ki jing kali bar o ki ba phi sngo don kam te phila ban tho lu pai ki jing kali ki jong phi ha ki copy phila ban kali yang a shapang ka ba ye dei ka ba kin jaman sim ngam nam ong ra phin kali shapang ka ba kin ja par thai hen rei ka ba ye dei ba ka tin ka jong ublei ka mut bat ka jing long jing em jong ni ken ka jing long jing em jong ni ka man la ka si ba ka tin ka jong ublei te phila ban kali man wan cha ki yeng ka sem ka jong phi te ka mut tang hi sin hi bnai ka mot kat bangat kloi dengan wan chua chai ke ki long yeng te namar laslem pila ya don benta bat ngaha ba ni New Jerusalem Ministry nama na du tu lockdown te tu lockdown baning kong hi tang hadin arbanai lai banai ngala play ka ni ka channel te ki babun hi ki bangala yo ban wan shaki yeng ki sem ki jong pi te han re na du ko to por ka bangas dang ban ai da wai mich nyu te kala pelong yenga ba ki bon bhai ki bon bani kendo pat nga tingam yo shokalat bangan le chayeng jongki na mar ki la wan hi ki breu te man pa pang sa shini sha chingai bha ki breu kim ju kham wan ra chane te kamut nga kham kloi bha ka por te kade kata kan ka banga kwa bangan wan hi ken chi ki yeng ki sam ki jong phi te nga nam la bangan let bet man la ka sngi na mar ka bai let bai wan kam de re ka basup te han ring ai ngo pat yo play na ka banta ki don lai ngon ki bana than jan tia shate ki baju kershan ni ka ministry telang ba ka jing kershan ka jong ki kamut ngi la kan bangin tre ka kam ka jong ublei te ublei yo ban kurku yaki bat dei na mar ka tahi ublei ukran jorenga u nga la da pha
dang bon makna ka jing lut ru andre umdei ba phan ap hatu ban adep kata ka yeng hatu ban adep kita ki ai sedang no menta ban let rung sya ki long yeng ki long sem ki para banget ki ba kwa ban let umdei re bangan da penbor manga pangade ban wan haying jong pi ngan nom penbor re te andre kinu ba kwa ban khot sngo ba pat phila ban khot sngo ba yangi te wat ju ong re o ngim don re ka bai kali ban ai ki ikong te umlele re ki la don kini ba kersyan te lyngba ka jing kersyan ka jong ki ngila yo hi ka bai kali te umdei re bangi wan bangin dawai ka bai kali la ne bangala pendwai phi ngata wa pisa na phi em wan nom shepting wan nom perkhat re o ikong wan chne ngi haban ai pisa i te hnre ka pam tingi thangan phi hab hi ban ai te de phi ai tang ka ja ba ka syaru la biang umlele re ngim da kwa kata ka jing bam ka babang te ngim thia te ngim thia hi re ngila mi mestet ngila wan bet jan met te lyngba ka YouTube channel pat phila yo ba hi ba phin pet man la kata yo ki ji kai ki bangi ngi chu plan te sale kum ta ki ba sngodan kam phila ban join ha ka group ka jongi te iwe hadin iwe ngin sa letken ban ya shem te la da uble pat ukur khu yingi ka bai let bai wan te ngila ban let no arsen chi bnai ru ken bangin pendep ploy ki ta ki bangi don kam bangin let ki yang kisam ki jong phi namal ba uble u la aya nga ya kata ki ikhtiar ha ba nga duwai ha kerteng ka jong jisu ngani thoi phi ba ki bre ki yo ma de ki jing ker khu ki don ki bre ki bom pang ki bom hitam ki don ki bre ki bom dei ki badan kam han ki don kam tai ki jing ker khu bat ha ba uble u yo ban pha yang asha ki ha ba nga yo ban le duwai ba ka jing ker khu ka wan shi sha ha ka jing im ka jong ki te namar kata ngaru nga sngodei hi bangan ban ru shi ki ba yang ki phasam ki jong phi sha ki yang ki sam ki jong phi namar ba ro hi ki pastor ki julai ban rung shi ki yang jo ki para bangai hen renga hi marwei ngam yo la cho ban le na do banga ai ga to ko umpiang bisnyu tenga sngo ba kam long ka badai namar ki bon na preng jo phi phi tep bala pen kentang pastor nga kamut pastor kamut nong sharai kamut ban sharai ban besa tenga ju besar ra kaktin ka jong uble na kata yo kat bakum ka jing alam ka jong try kat bakum ka jing ai bor ka jong try ti kam dei pat yang nga bangan chu shong sa kom ne hayeng ka hap hi yang nga bangan wan ban ya shem bat phi te hen re tang kita ki ba piang sngo bha ki ba khot sngo bha ngan wan ken shi ki yang ki sem ki jong phi te khnang ba ka jing re jong ngi ru kan long ka ba sngo tan nat namar ba uble ulo ong yang nga ba kaleng khatre jo pha ka long ka ba he ka ba yar te ngala perkhat khum no ka yar ha ba ngi don mitang hi yang hang ni jaka bangi pelong ji seng hadi hayeng jongi te hen reu bleu ong kaleng khatre jo pha kare ha po YouTube pham tan kam phan tan balang ki brio ki badon ha kano kun hun balang e ki madia le ha kata ka balang hen rei phan chu basa te ka tien ka jong u bat la da ki tiang sngo ha chak yeng ki sem ki jong ki phan yo ban let ban ai min sim ba ki nang klan chu la da ki dei ki ba pang ru duai ba ki nyo e ka jing pen khia la da ki don ka jing pat ka jing pra ru ban te pat e ka long yeng ka long sem bat khum ta ter te namar kata menta nga aingu eu blei pha inga shini se chaka ba kham kinja ba kham jungai ba kibriu ki that ba haban kindu yenga batlang ba ka jing that ka jong kibriu nga yo kin ka lat sa hi sin pat bangan mi na yeng kum ha ki por ki ban le no nga jule keleng saudong ka rik hasi te han re laslem nga klem yo shura ban le te han re namar bo blei ai nga ka chaka ka ba jingai ba kibriu ki that ba haban kindu yenga namar ki dawai ru ki la shushim be kum to sha juai sha sora sha nok stoin sha mai rang namar pran na sadeu te kita wai jungi ki yo keleng saudong ne em te de namar kata kadau kala pen sting ya ka kam ya nga bat kum tangan la ban chakri kham bahayo play te na kam ta ko burom ko jong play ya ro itrai hoi ko ban ong pi kani ko we ondang thu bangan wan ru nganam le buitu nganam le reken ha ka bari bangan sngap ke jing kerpat wan shwahing jong asakong han rekan long be kat pakum kamon jong play ngandale da i video hi pat ngan de thu hi bangan wan hayeng jong ita te phen se yu i hi dala de pat kum chu ru ngan sa phone hi ru ya phi om de tam bang la plai ha pa video ngan da plai hi ba ngade ban wan hayeng jong ita ning kong ngan wan hayeng jong ita ba ar hayeng jong ita kum ta ter te uble ka jing suk on yo ban kor khui phi ba khoi ya ro itrai